Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, loan so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ka arpo arterek mutau benai leber arhajar arpo. Kadai kesngi ke bansa kan mau ha ka history jong kari India kumjo ha kani ke jela Meghalaya. Bansa ki ye ke jingkanja ke saudong saukun ha ka batang iwei ni arngot la banyu i ye ki bri ki bayang ha kilenti singkien. Batang khandiat tali ki kali ki bayat banyabe siki kam bakarke. Kani kadai kesngi ke bau menteri rang ba do kari Narendra Modi. Ulai wer ban khat pelong da ka pakhang snong. Haborak we kari bat batharu ye ki pai ba ban ommi bat ban shong ban halayeng. Banyada na ka jing sapriang uknyang jing pang corona ni COVID-19 ubalayo banrong hakin rew tuli ki jela hakani kari India kani ka jing pelong daga pakang snong haborok wei kari lasaki bakalong shisha ka bajob kumjo lasaki hakani ganong ba shilong hakaba kilenti singkien ki thli ki surok ya kali tang khandat bat kiyo ki hat bat ki dukan ro ki khang khardablon Laban saki bawat ki breo ki bami na layeng ro laki de ki bayak kejat ne ki balai ki kali banbe siki kam bakarke ki pulet ki labat bat kali bnia ya kelet kawan jongki kenang ban pentingna baki bami na layeng ki de ki balai sisa siki kam ki bakarke bat ki bamla ban kiar nalor ka jing khang khardap ki yo ki han ki dukan bat ka jing duna ka jing yat ki breo ka jing karpat ka sarkar na ki nong yelam niam ba pero per ban kiar suwa na ka ba perlong ye ki jing le niam ni ki jing seng hakaba kandon ka jing yelom pat ba nakalyang ki nong yelam niam jong ki niam ba pero hagani ganong ba shalong lasaki bikila ai ka jing kersan bat ka jing trelang bar ka sarkar hakaba lasaki ba hagani gasngi na ka banta ki rewngai kristan kadai ru gasngi utrai henrei barok i balang kemcham na pelong satya ye ki jing seng kantop nadu ka balang catholic presbyterian all saint bat kiwe ki balang kristan halor ka jing saprian jongane ka jing pang no corona virus kum ka balak mis ngau pandai banya trilang bat ka sarkar laga de ke sarkar jalan ne ke sarkar pedeng bat ngila pethai para bangai baro banya bot itu ki jing pethak kum ko wini ki jinyata naga ne ke jing pang te ngila pensange no shwa shipor ya ki jinya seng laga de ki mas bukhu e poki mane ne ki jinya seng pai ba ki jinya seng yen ne kanu ke jinya kendu lang ka ba bun breu tingila ai kan ne ka jingden ya ki para bangai baro po ke jalan yang ba jongi bakila ban pendak ya ke jingra kes ngutrai halaki jong ki yen da ka ba penan kam ya ka ko jing doi jongi ke leting kaneng bat kum juru da ka ba pule ya ke jing to po ku ka bible te kim don kam ban wan chi yang mane bat kat balai na benda kemas ila persyang daki electronic media kum ki YouTube ban ailan ki pai ba kila ban simbanta nalaki jong ki yeng retang dan negawai ke bangi kerpan ki para bangi kalong apa ki pet bat simbanta ya kemas haki YouTube ki dehi ban syong khop ndai ba kum ba shupe film ndai ban simbanta dak man sim ban ulung do ban terwai itu kemas bukui te ni pensenge sipor ya ki mas sapo ki mane ni kinu ki jakai ki ba bun breu kat adu ka live hui tarik jong nu benai lebe kat kum ke jing phat jong ka sarkar telada ka sarkar pat kanang phat manang penjalan syu ya kata ka jing husiar ne ka jing ya ka jing phat madan de ban penne ya ka ne ka jing husiar la ka jing kiar ne ka jing yada na ka neu knyang jing pang tingiru in ya bot lang ye jing phat jong ka sarkar ka jing snow ka jing ka jing shisha shitun pakhan namar bagani ka dei ka sni ka jong bulai ka man khot ka sni ka siru ba nisang isum ka long ka jing do pakhan mun khang ye yeng mani na ko ta man yo man pelong ki se de rei namar kini ki jing ja ki bawan banja kumni keleng ka persai bat ba nakaliang jong ka bor sisya ru kalele kat bana ya ka ban yele persya ya kani ka nyang jingpang bukan numpoi bukan numuan le kumta nakaliang jungi kum ka balang jungi mesti ya ka ban yesimlang bat ka bor jong ka jing punya jong suka bat kumju ru kum bala pha jing tip nang ba ka Presbyterian Church of India Synod ru kumju ya kalau tha
Yangi ki kalau betah yangi ki bor jong kabalang bangini sim ini snok tilang ini sim mentalang ha ka bay day bat kani ka jing yada na kamta kani ka jat jingfang ban ngange ba ka wei pa ka wei ka rumpi yang krustan kum ki bangai ulangai how try ni ya penlong ya ki jing sekuri lane ki jeseng ki jing twai ki jungi ki yang ki sem ki jungi namar ni sungthu ba kabah khamat kabah kham tam kalong kabor ke jung bule nginget ba kini ki kinum ja khum kabor ke jung bule te kum ta ngi sungthu ba mdon ka weru kabor kabah kham khlan na kabor ke jung bule ha ka jing sisya ngi la ban sungthu menta ba kinu nu ki jing ki ba ngi la ban syam ni kendu da ke jing tuai da ke jing thu khmat jung bule ni sung ba ta kan nong kabor ka bla bon weng ye kiting piang ye kiting baro ten rei kum ki breu bang i masla ju ni khendau bule bu ya ki nong yaram ki balong ki doktor ki bala nang bestat ki bala ya ka ban a ya ki yaram tengi don kam ya kata bang i don kam ru ban ya cooperate lambat ki te kum ta na galeng jong ka balang hi ni sung ba kata kalong ka badon kam ban ni le ru ya kata ke biade bagi jeseng tinggal pusange no nadu menin ke jan nadu mentaksni la pusange ya ke jeseng banlong hieng mani banlong hieng beriu nomor idon ke service buper ngila pusange no te katkum ka kubor lane ka odar ka mengileyo na ka bor sinsia jong ka sokar na kalayaru kabla pak sengi kum kabalang te kumula ong menta sekmat rengkat bat ka bor kabla wan ke jing tha lembana ki bor sinsyar jong kabalang presbyterian kuselo tengila pun baik ya kaban manom penlong jeseng haduk kalai kuwe teri umat sekat kum bala betha da ki bor ki bahalo kum we na pedeng jong kinung sara jong kabalang kum sekretari jong kabalang presbyterian mopat te ngadon ka ni ka wei ka bangadon manbu ni bor ba kata kalong kajing kentu ba kajing ai muslim ru ya ki babon ki para bangit ki baye laki badon hang ni po kapalang jungi lane ha ki wei ru ki balang lane ki wei ru ki kenhon niam ki kenhon balang na banong ki kenhon balang ki bangit hau kule ten kwa ban kentu bang ini sim bentalang ya kani ka benta ha ka bang ni le persya na kamta ka uni jai jingpang ubana kaliang jong kasokab kala penbai kumta tengini simentalang knam kanong kabor baniada knang begini ki kinom na banja ang ni ko kari